Ngas kalong kai ka bakam pla ngas ngoban ong ba ka snong hi ba ka jing kren ka jing ba powel ba ka kraw ba kum ka snong ka bang soto kalong ka snong ka babon ke ba nang ke ba start ka snong ka banget leng ba ka jing nang jing start ka soto ba ya ka jing long jing man jong ka jala ka bai chairman ha ka step ilapan pau ya kita ya ka record ka jongi kum ka jala wat nganong ya pi pat ba ada ka record ka jongi ka record ka bangin susarong nganong ya pi nganong yang hagan ka por ka mentah ada ka record ka ba laga ra ya ka nam ka purom jong ka jala athrai ka bpp ru kanami Saiñpyrthei dei namar ki ba kum kita bangi snow tho kum ki ta ki badon ka jing kit khri nagamenta dari badamenta ka jaj pen riu nagamenta ka lawe jong ki khon ki khti ki jongi nagamenta ki wei pat ki bomdon ka shuntur ya ka ban ut pan len yar nagamenta ki jing shale don bo jong ki bolong kini ki wei pat ki jing pelong ki jong blei kini ki lom ki wa ki deng ki set ki senteu ki skot ki plang ki kenbat ki mrat ki doom bat kum ta ter ki ba isang sot aba pet ya kiru abang ilek keleng sodom ki snong ki thau kani kari ka ba e ka jongi I pang met I pang not na ka benta jongki rai mano ban yang mano ban kren na ka benta jongki te kum kita ki breu ki badon ka jing get clear da ka man sem jo ka jing smokya ni so tho ba ngimla ban sha bagi don ki khmat ngi don ki score bagi snow ngi don ki kejat ke bang ilek keleng sodom ki jaka katahi ka papan ki ka man sem ka jongi bangi snow ba don kam ban nei e pat ba kani ka por khobre shibun ya phi ki ba wan ha kani ka por ni I nang song ang tay ngi kitai ki brio nang tay na lom ru ke bang wan ban hiar shi kani ka madan ka bang ngit scam leng ba kani ka madan adin bangi la yo ya ke jing penshai adin bangi la yo ya ke jing ya ke ki sambai ke bang ngin bet ha kani ka madan I don't know hai jing maju perkhat ki jong pi ki pat ba nget scam ken pediang ye ki sambai ki bangin bet bat in ya bet ha ki ski yo sambai o ba ngin sakhet yo to so let's say na pleng jong ngin amla ban yo ban ba mi to so andre ka ba ti kna ka lom ba ki khon ki seu ki jong I ka lawe ki jong I kan yo ya ka ban ba mi to so o ba ni bet ha ki ski yo sambai ubabha uban penmi yo soru ubabha kum ka party ngi pen pau ka jing songo yo play nama demo uhi ubalong ka dawa ba penla ingi kumne bangilong kumne ka bangilong nagalong yangi shimet ne kum ka party ka banado bangi sedang ya ka party aga por bangi sedang ni smotho ba kata galenti ka bangi shim ban rai ban mi shakmat kamlong galenti ka basuk kanumlong galenti ka bajam ni smotho bang ka jingile ka jongi habangi shim ban rai ya ka galenti kanlong galenti o ka ba e galenti ka bajot galenti ka ba khoro khoram galenti ka ba ni happan ngam shigiti them ban yar shigiti them ban keu shikilom tan ba kum kinongelam ke ba sedang ya ka party apo ka jingelam jongi ba aden mela ba saimat ni don tang ka dikawai bangi tip bau tau ble ubangi sakri ulong ble ubabat u mdon ka ba e mdon ka bamla bangi bo ka ding shanya tang hu namangi tip ba klem u nginum la ban le e ndre bat u ubanya ka shwa jongi on pen suk ye ka jing ya dan ti ka jongi aga por birang sedang ku kipat ba ngimla kalong ka ba e bangi tip lau pat ba on pediang nem ya ka ka lenti ka ba thamai yakin ikin nongrem kabangi ngip wan ban ai shu pai ba ki balong kum kedi sembai lau pai ba on pediang nem nama to sembai ubangi ai dei sembai mau ubalong hagadur jong kata karupa gaksiar redu sembai ubangin bet bat uba habala bet agita ka khndo ka basbo on the say kiso on the say udin uban penmi ki kiso ki basniam kiso ki babang nagarta kalaweng yem tip haduk katno upai ba un priang
ya kada kalenti namar bale namar san pau snam ngala ya kalenti kabangi i kalong kalenti kalenti shaga jingkermen kalenti kaban ai hingi ya kata ka jingkemen kaban ai hingi ka jinghun san pau snam hadin jong ka jing ya lenti jong ka jala ngiyo ya ta ka record kaba chairman ngaban biang ila pen pau hangi kai ka record ka jongi kaba shatrai do hakiliang baro shatrai do hakaliang jong ka pule puthi patna kumuno hikai uba don benta hakaban hikai ya kaban sandur yaki kon samla agabe dei bat ka pule puthi nan ong yapi don kata ka mensim jong ka jing sokhya shikadai hadin kita kisnam ki bangal hikai arpu prasnam hadu mentah ki bangal hikai kai ka bangai i nagini ki kon somla ki bangi ong kelong ka lawe jong ka yer ka sam lawe jong ka snong ka thau lawe jong ka ri ba ka jai pen reu nai kai ka baja kini ki kon somla aju ong ba kini ki kon somla ki bon ban pule te po nehu kadai ka kerdan pule ka ba khadu la ban ong ke bah po jong ki sau kan ro kat ke po ha ke por bi dang rung phini i o kini ki phomat itanat ki i haki kataka mo kataka jing thrang ga jing angnot ya ha ka ki rong shpo nehu nawade par ki por sho ba ki mi no phin i ya ka khmat ka ble rong jong ki ya i ya kataka dur khmat ka ban no men sim ka dur khmat ka jong ki ka bam ide kataka dur khmat kom ha ka por ba ki wan bor bidang wan ban join hapo nihu kai ka daw ngaju kli ong sa aba perkhat ya ki ski ki por ki man wan anda lang mi no na kini ki sau kan ro pan rong shagata ka purthei ka bangi khmi lenti bagano ka purthei o ka ban ai ka jingkermen ya ki khmi ki khpa ke bala troi shitom ke bala yalade ken do nai nakamanta jongi ke la troi shitom ban ahi ya ka jing nang jing start re ka was nosi pat ka ban khyai ka man sim ka jing kalong bangin rung menta pat shagata ka perthei ka bam don jing kermen ka perthei ka ba kita ki jing khang jongka i kom bakil nang ret ki ban yo ban sut leng ba ka jing khang dei tang kita ki ba don ka jing dei bat no ki ba don ka spa ka hajar ki ba la ban thi ki kam ki jam yangi sar ni ki ba wan ne ki long yeng long sem ki ba kham dok kham janjar ki bam don kita ki bhaye ngasem ki ba shong ha ki shuki ba shong ha ki bor ngi te snow do jingkerman pisa te nga bu ye ga jingkli pale ka long kumta banga sham ka wai na ka daw ba hi ka long haba ka sunshar khada ka sunshar khada ka bam don ka jingkit kli haba ka sunshar khada kam dei ka ban don haka ya kata jing snotho ya kata jing perkhat komno ban sandur komno ban penbet penbiang ya kini ke balong ke lawe lada ya kini ke lawe jong kini ki khon samla phila o kalong ke lawe ke badum ni khmi lenti ayusho na kita ki khon samla ka bangi su sarong ke bangi ong ke lawe te ko ki pa te ka bakum kini ki daw don shibon ki wei pat tenre kanne ka ke wei na ki daw ba kabala penkhi ya ka donut ya ka jimot cepat khat janga bangan ong ye ba arden ibala khat yang anu ki snam arja shipo aga por bi kren ya ka jing don kam ban khat na ka benta ya di shimet ka politics ka bamna ya ka ban yalam lenti ban kedol lenti ban sandur ka ban yeng ban yada ya ka hok ban wanra ya kata ka jing ya mentoy ka ye bet ya biang lang jong baro dei nomor kata kata ngawang iba arden Haus nam arjar arpo, wabi kot yang ikhiyat mut yadon, yang baden, yang scam, pemlong show komuto breu, obaju perta, nadu snam arjar shipo snam, lahajar reu spa, sanpo, san snam lahajar reu spa sanpo sngi tam, bapi perta, nakawe kajaka, shagoi kajaka, bang pinam long marwe show baden. Penom long syuk kumtu breu uba syuk perta hak po keriklau mdon basngap mdon bayu i mdon bapatiaw ipi nrei hagari ka kenti ba arden
phem long marwe shu ngin mi ngin karsan ya phi ngin ya tor sakmat wala ngim tep lo pat ba priang nem priang ya kata ka lenti ka bangi pen i ya kata kin nongrim jong ka politics ka bangi sotho kum ka nong lam jong ka voice of the people party tang ba tang ka we ngin ya ngin tor shaprang haka jengelam ka jong oblei bat ka ba snotnat kalong tang arsnem tam ka jing ya lenti ka jongi oblei ula jubab man ong ya phi bat ka ni ka jing don ka jong pat ba kat sabangi lai ngampoi perkhat haka hukum ka digapor tang step khandai baji ka bangi pelong ya ka meeting bangi iu pat ba kat nge ka ne ka yang sakhi bau pat ba u la shem menta ya karai o pat ba len ba ka jing ya lenti ka jongi kom ka party kam dei ka party ka bangi sumi tang banyak khonya collection me ka party ka ba kwa ban sandur ya ka chimut cha perkhat ka jong pat ba nong song slong kadai ka party ka ba kwa ban hikai u pat ba ya kita ki nongrim chong kata ka politics ka party ka ba kwa ya ka ban yalam u pat ba da ka way pat kalenti ka ba ngi ong kom ka party ka ba don ka jing ijngai ya ka ban pen em pan bha bat ban pen kladur ya kani ka ri ba di ka jat pen riu ka jongi nang ni sakmat baleng ni sutho kom ka party bangi don kam ya ka ban don ka jing ijngai namar klem ka jing ijngai kom bo ong uriu start ka ri ba ka jat pen riu kan sa suja ngai tang san posnem jong ka jing ya lenti ong i kom ban do ban dam ngi satrai do ngi la break record la panong hakiba bon kiliang ke record ka ban su sarong ka record ka ba ka perthei kan pek ani shisha ka dei ka jala ka ba la kerkhu do blei hakiliang baro nai ka long ka jala pan ka record ka ba ngiyo hadin san posnem ka record ka ba ja burom ka record ka ba pen leran ya ka ri ba ya ka jat pen riu agar ka jat pen haga jala ka ba nyo ko sau point san khandai ki dei ki ba shakri yu to blei uba em ba du blei ba shisha te snow leran te ni snow ban aingo yo pai ba kaleng sodong ba menta nang ni sakmat ngen khlepat ngen pen em pen bha bat pen kladur ya ka ni ka ri ka ba e jongi ya ka jala ka jongi ya ka ni ka jat pen riu ka jongi da kita ki nongrem jong ka politics jong ka ba don haka ka jingket kle ka politics ka ban sandur ya ka lawe ka politics ka balat ka ba bam sop ka politics ka bam nyau silang khmat ka politics ka ba don haka ya kata ka nongrem blai ka ba ngi kom ki nong lam jong ka party ngi kwa ban Wanrah ya ka ba kum kata aga sensar khadar namangi snotho haba de ko ka sensar khadar ke Wanrah ya ka jing e o pai ba babon balang ko ke pai ba khobre shibon ya ka ni ka jing ya karsan ka jompi ya ka kti ka mon ka kti ka diang amdei tang ma phi hang ne amrai kaleng sodong ka jala bat ngam artatien kum kinong ilam jo ka party ba menta ka kanti nang ne shakmat upat ba chong ka ni ka ri ka ba it ka jongi dei sho upat ba o badang sha pan be dei sho upat ba o ban dan sha thir o ban pan hiar ka dan yala ka jong ka long ren yeng kum kita ke blang ke masi lani kitiar kitar rengi kum ke party kum mangin lek kleng sodong ngi pan kan mau yu pat ba bangi long ki jing thau ki ba kodor ki jo blei ki ba blei ola bu hanga ba phi kita ki jing thau ki ba kodor halor ki wei pat ki jing pelong ki jo blei te kum no kan ngin pan rengkat dor jala di syaki kerdan jong ki wei pat ki ba hapo jongi ki ba blei ola bu yangi ban sinsar te kum no kan ngin pan hiar dor ya takar long ren yang ngi pan hiar dor ya takar burom ka ba blei ola pan kop hanga ba phi te kum ta leng bakini ki arsnam de kata ka bangin lek kleng sodong bat upat ba menta ola snotho ya ka dor jong ka long breu man breu ya ka dor ka jong agar ri agar sensar pat ba ya ka dor jong ka shibot ka jong phi agar sensar pat ba agar sensar agar ni ka ri India kata ka demokrasi ka ba u la bo bet bo ranti ka ri sensar jong ka ri India ba u
Briu, kabriu, ke bala kot hi ya karta khat pras nam shaneng. Ki don ya kata kabor panjit ya kita kinong mikmat. Panjit kumno, panjit da kata kajing snotho, panjit da kata kajing moh kablai kanong rim. The voice of the people party kalet namar kata pan pensyai supat ba ya kita ki jing sisa ke balong ki nongrim ke bangi ngikren patai nomor kata haden bo pat ba oleh yo ya kita ki jing pensyai kaleng sodong menta o pat ba wong ngin jit menta ya ki nongrim jong ka VPP ki nongrim ki ba penskam ki nongrim ki ban ai ka jing kermen ki nongrim kiban sothit kiban ai kada ka jinkerman ya ka lawai te nomor kada kata ngi sanlet ken kaleng sodong ya bat pensyai bat kane ka jing let ka dongi kaleng sodong mantangi i ya tau so ubasdang banmi o tau so ubasdang banmi haki jaka bapher uso jong ka jing snotho ka politics uso jong ka jing snotho kaya ka kamram ka jong away pa ki nong thaput ha kani ka jala ka jongi ko ki patba na smokeman shikadaya padu patba ubakershan yangi banginya mi patba aga khat khandai tarek pan yel kon persha ye kani ka bo jong ka jingdum persha ye kani ka bamsap persha ye ka jing le shilian khmat persha ye ka jingduk persha ya kata ka jinglong jingman jong ka jala jongi pat ngam artatien ko kipat pa kom ka parti ka batrang ka parti ka ba angnot ya ka ban yalam ya ka ni ka ri ban panem pan bha bat ban pan kladur da kita ki nongrim ngam artatien bau pai pa aga khat khandai tarik on shim ya laka jong ka benta on shim ya laka kom kata ka kamram ban mi shakmat ban mi pai pa kom kita ki sipai ke banyak kon persya ya kani ka nongshun ya tau lo ubala telap yangi lamba kini ki snam barok lo litno bat bangin yele persya banjok arangkat bat kajing shanya hoblei kajing shanya hakin nongilam jogo parti ke badon ya kata kajing kle ya kata ka mensim jogo kajing sukya banle ngam artatin bang kan poi kasngi aga bangini i bau tau lo ubala kadum bagani ke bor jong jingdom o kabla le don bor dingi la sarne anong kendong agi jaka ke ba pher agi jaka trei ba pher ke bangi i ya kata ke jing ba ya jinglong jingman ka bo pat ba nado ke ba trei kam sorkar nado ke ba trei ki kam shimet nado ki khna ki ba pole kat choba phai ki pat ba ki ot en rei ni sko ba ong ba nang ni shakmat aga jinglam joga VPP ngin yu i ya kada ka jinkerman ya kada ka jinisngan ka ba wan agani ka ri ka ba it ka jongi pat ba ka ka ba ko banong seiwei shwa bangan song ka bangi i ka bangi sang sot ru ban pet kren na ka ban ki kon samla hitep ka ba ja ka jula jongi ngi don ko malai pausan lak ki pat pa nong song snong agani ka jula ka ba it jongi ar lak siteng ki kon samla shenang bat kan thei ki don mentah preng kijing shate shakum haki bor jong udraks bat kijing di penbuat bat habang ong kumta une udraks kini ke balap ke bor jong kijing dum ki rong menta amdai tanga sor hendai saduk kinong kendong du kat sabalan kata kadai kabakipen sngau hangi bang i sang sot ban pe pada bobo jingkeli ikini ki kun samla kai kadau wi kadai bangi lasno do jingkermen mi don jingkermen sno no mensim sno that haba perkhat ya kalawai de niskom ka parti ngan ong pi agawai nak manifesto ka jongi kawai nak mat agar ka manifesto jongi kadai kani kalong ka tma persya ya kita ki bor juga jingdum ke ba persang pandekat jubor ban pendekut jubor ya kani ka lawai jong kini ki khun samla ke ba ki khme ki kpa ki don ka jingkerman lemba jongki
kasnong ka tao kayam lang sa lang ka ri ba ka jat priu ka bo ya ka jingkerman haki de kumnoken bayata ka bangidon ka jingkerman kan suja no tela dam le ko ki pa ka don ka jingma ngi khon ni nya khon ban job kita de nomor ka tao ha voice of the people party number 1 ban kershani koma ka election ka ladap ki wan sangi ngi ong o karupa ka siar tingim don ban ai mereka bangidon kalong kinekan kita ki jing shisha kita ki nongrem jong ke parti ka jongi ya ka ban ratting khong ya kita ki bor jong ka jingdum ki ba lengba kini ki snam baro ki letno a ki bor jong election o ka jing ya khawai dawai mo ka pisa ka kiat ka ba kiasam pan le ayu amban tei nai ban penjot pat ban penlengkot ban pendekot ban bo ya ka lawe jong ka ri ba ka jat penriu ha ka jing ma ka VPP kami ya ka ban ya khon ya ka ba kum kita pat ngem artatin nginget skam kum kinong ilam jong ka party ban ngin job rangkat pat upai pa ya ko ki pai pa soban song ka ka mga khot ingi kalong to nginya yeng bat to nginya tei pat ya ka ni ka ri ka ba ik ka jongi ya ka ni ka jat penriu ka jongi bat ngin le ngin sedang kumno ngin sedang naladi ngin sedang naladi hi komboong uwei uriu krau abau tho ya ka wi ka shithi sha uta unong penmi ya ka kot khobor kata ka New York Times wong kumne ha kata ka shithi sha u editor jong ka New York Times padu bu ya kata ka sentence ja ayu bat kane ka Pyrthei kajing hyar jong kani ka Pyrthei kajing kala jong kani ka Pyrthei na ka bha shu ka sniu padu bu ka jubab uang dei manga. What is wrong with the world? Ong utau riu crowd J.K. Chesterton but ubu ru ya ka jubab uang I am dei manga kadaba bakalong ka Pyrthei kumne ko makalong tinga khot pat ngayo we ringi ko ki pa ai bangin shim panang ni shakmat ngin shim ya ka jingkit kle lakalong shimet bangin shim ya karai bangan le nakabenta yala dia ningkom ya ka yeng ka sam ya ka shnong ka thau ya ka maryang saudong saukun pade hangta habang ala shim ya ka senjam bangan ino shadien ya ka tu ka lenti kabalai lam yangi kita ki sanpo snam menta sanpo arsnam kalenti kabla Wanrah yangi sesisin ya kata ka record kaba penhiardor ya ka riba ka jat penriu ka jala kaba it ka jongi ka jala kaba tipriu tiplay ka jat penriu tipriu tiplay ka jat penriu kaba tip ka akor ka burom ka jat penriu kaba labnana makmat ka Pyrthei sesisin pat koki pat pa akajingalam jong ka voice of the people party na kamensem ka bas ngorit na khot yangi to nginya shim ya kata ka senjam panong bye ya kata ka snam ki por ki letno nang ni sakmat ngin ya ya ka kalenti ka batmai dei hanta ko ki patba banginya iken baki life ho ki sau ho sanpon snam ki banwan ya ka ri ba ya ka jat penriu ka jongi ya ka jela ka jongi ya ki maryang saudong saukun bala penempat bala penpapat bat bala penkladur ai bagani ka sngi Alpusan tarik jompenai leber, snam arhajat alpusaw, kanlong kasgi, kaba kom ki padba, kiba wan hagani ka jaka, bat kibayos ngawru, lang baki lat patay kubor, bagin shim ya karay, ban kala kabamut, haga perkhat perdan, haga bedei bat ka senchar kadar, ban nganong yapi, ngamar tatin bat ngambakla ladang ong, baga jingwan jong ka voice of the people party, ka Wanrah ya kata ka Ribaibal ha kalian jong ka sensar kadar ka jingwan jong ka voice of the people party ka Wanrah ya ka Ribaibal ha ka politics ha ka ni ka jala ka jongi bat ngik angnot bat ngik khmi lenti bakan Wanrah ru ya ka Ribaibal ha ka politics wat ha ka ri India hi barok away bat ngam artatin ba ha ka jing kersan bor ka jong play pada kemensim pada kita ki kemensim ke bersenrang ke nongrem blay ki baskem kom ke parti ngangit skem bau blay untau kalat kelenti nak benta jungi bahakari India hi barokwe kanyo i
baka ri India ka don kam ya ka politics ka revival ha ka politics ka revival ha ka sensar kada pan Wanrah da kata ka nong remplay namar ka ri India barok kawai ru nganong ipi ka don kam ya kata o wat ka perthei barok kawai te ai baka ne ka party ka bau pai ba ukersan nginya don bentalang bangin i pak perthei kan yo i ken ya ka burom ka jong uta obat don bor halor baro bau bat uta mdon ka ba bat mdon ka bamla wat ong ngilong ka chat penriu ka barit nai kan mau play urang isakri uju pendon kam di barit naga benta ban pen i ya ka ka ba kraw bat ya ka bor ka jong u te ko ke pat ba tangkini ki kentin i jingkentu i ba khado na kliang jonga komba ki nongelam jongka party i pendam ya sada khamat joblei banginya i ya kata ka revival akan ni ka sensat khadar ka bangi i menta ka bala sedang ka bala ja menta te ko ki pat ba to ma phiru snobha kersan lang yangi bad ngam artatin ngenyo i sisa ya kata ka ri ka jongi ka bala pen em pen bha bat bala pen keladur bat nangne na next camp ithan lamingi kari India bat o ka perthei ru barok kawai kan i ya kane ka jing sisa bat kan pediang ya kata ka jing sisa ka bangi ong ru te tang ka jing sisa ka bala pan pelat yangi koreshi